Lada phi la, nga pdiang sngewbha ïa phi mo shaphang. Ha kane YouTube channel jong nga, kumno ba ngin copy, kumno ba ngin pyndap ïa kita ki copy hapoh jong une u monetization jong ngi khnang ba ngin ïoh mo. Te ha kane video jong nga paralok khnang ba ngin pyni ïa phi kumno ba ngin thoh, kumno ba ngin pyndap ba ngin ïoh ïa une u monetization. Te to ngin poi sha kata mynta paralok, nga kwah ban pynsngew ïa phi kawei paralok. Te sngewbha follow kumjuh, like kumjuh paralok, share sha paralok jong phi kiba ym pat ïoh ïa une u monetization khnang ba kin tip ban pyndap paralok. Te khnang ba kane video kan slem ïa phi paralok. Te to ngin poi sha kata mynta paralok. Te shuwa ba ngin poi sha kata mynta paralok, nga kwah ban pynsngew ïa phi kawei paralok. Te to ïohi bha ïa kane video jong nga khnang ba phin sngewthuh. Hooid, kane video jong nga haduh ba sdang haduh ba kut ngan pynsngew ïa phi. Lada phi miss iwei iba nga lah batai ha kane, kynmaw phi la miss baroh ka video jong nga. Te khnang ba phin ym miss ïa kane video, to ngin peit haduh ba kut jong ka khnang ba ngin sngewthuh bha. Te to ngin poi sha kata mynta khnang ban ym slem kane video jong nga. To ngin leit sha kata ka FB mo. Hangne nga la don kiba nga la copy mo, te phi hap ban leit napoh kane ka description jong nga, nga la buh ka link mo, ine nga la buh khnang ba phin ïoh ban copy mo. Te hangne pat phi hap kein ban add kino kiba, kita kiba phi kwah ban ïoh pisa mo. Ïa lane ïa post ne text post ne story mo. Te namar nga la kwah ban ïoh pyn 4 tylli, nga ai saw tylli mo. Te hangne pat phin ai kein phi dei uwei uta, phi dei comedy ne phi dei kita ki sad ne phi dei kita ki song ne, phi hap kein ban jied hangne mo. Te hangne pat lada phi don YouTube mo, te phi lah kein ban ïoh YouTube ne TikTok ne Insta mo. Te namar ba nga la don YouTube, te hapoh YouTube jong nga nga la don kumba 10 ngut ki follower. Te nga ai YouTube. Te hangne follower nga hap kein ban ai 10 ngut mo. Ai 10 ngut hi. Namar nga don te ngan ai 10 ngut. Te hangne pat phi hap kein ban ai ka kyrteng, ka kyrteng lane la phi use Insta, phi hangne kyrteng ka Insta. Te lada phi use ïa ka YouTube phi hap kein ban ai kyrteng jong ka YouTube mo hangne. Te ngan ai da ka kyrteng YouTube mo hangne. Te tang kumne hi, te sa click hangne. Te ynda phi la click nangne, te kan shim por ïa phi kumba katne katto sngi, te phin ïoh ïa une mo. Te tang kumta hi paralok, khublei shibun ïa phi. Haba phi ïoh ïa une video, sngewbha send sha paralok jong phi kumjuh ba phin share, ba phin like. Te tang kumta hi, khublei shibun ïa phi. Wat ym subscribe paralok. Te tang kumta hi, khublei shibun ïa phi ba phi ïoh ïa une video, phin ïoh kham bun myntoi na kane video jong nga. Te khublei shibun ïa phi.